kane ka Eucharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Deiwangki Carmelian. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Sister Teresa Martin, SABS. 340. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu ha kane ka Eucharist bakhuid. Ngin nang aiti ha u baroh ki jingangnud jong ngi, baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ai ba un nang shim dih pura ïa ka jingangnud jong ngi baroh, ba un nang pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor ki pop baroh kiba ngi la leh ha kane ka sngi ba ngi kynmaw burom ïa ka Monica bakhuid, kaba la ïasaid khlem sangeh na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong u Augustine bakhuid. Ngi ruh ngi duwai ba ngin nang ïoh ka jingaiei ban kylla kaba mut ha kaba ïehnoh ïa ka jinglong jong ka pop, ba ngin duh sdang thymmai ha khmat U Jisu. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop jong ngi, sait khuid ïa ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad, kumne isynei ïa ngi. Trai Kynrad, kumne isynei ïa ngi. Khrist, to map, ko Khrist, to ïarap, ko ñiew, pynim ïa ngi. Ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad, ko Blei isynei ïa ngi. Khrist, to map, ko Khrist, to ïarap, ko nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Monica bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ki longïing longsem jong ngi, don bun ki khun jong ngi, don ki hynmen ki para jong ngi kiba im jngai na u Jisu. Ba ngi duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki ba la sakma baroh. Ko Blei, Me uba pyndngen ïa kiba sngewsih, bad uba la pdiang sngewsynei ïa ki ummat khmih jong ka Monica bakhuid, ha ka jingkylla kaba mut jong u Augustine u khun jong ka. To ai ha ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ki baroh arngut, ba ngin sngewsih kthang na ka bynta la ki pop, bad ngin shem ïa ka jingaiei jong ka jingmap ei jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika. Phi kynmaw ïa ki jingtrei shitom bad jingshipa jong ngi, ko para. Kumno ba ngi la trei bad miet bad sngi, khnang ban ym ban khia ïano ïano na phi, mynba ngi la ïalap ha phi ïa ka gospel jong U Blei. Phi long ki sakhi bad U Blei kumjuh, ba kumno ka akor leh jong ngi ïa phi kiba ngeit ka long kaba khuid, kaba hok bad kaba khlem dak sniew. Namar phi hi phi tip kumno, kumba u kpa u leh ïa la ki khun, ngi la kyntu ïa uwei pa uwei na phi, ba ngi la pynshlur ïa phi, ba la bthah ïa phi ban im ha ka rukom kaba bit dor ïa U Blei, uta uba khot ïa phi sha ka hima bad ka burom jong u hi. Bad ngi ainguh ïa U Blei khlem pud na ka bynta kane, ba haba phi la pdiang ïa ka ktien U Blei kaba phi la ïohsngew na ngi, phi la pdiang ïa ka ym kum ka ktien ki briew, hynrei kumba ka long shisha, ka ktien U Blei kaba trei ha phi kiba ngeit. Ka ktien jong U Trai. Nambar 846. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, ong U Trai. Uno uno uba bud ïa nga un don ïa ka jingshai jong ka jingim. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. U Jisu u la ong, Khuid ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap. Naba phi syriem ïa ki jingtep ba la pushara, kiba itynnad na shabar, hynrei hapoh ki dap da ki shyieng jong ki briew ba ïap bad baroh ka jingjakhlia. Kumjuh ma phi ruh, habar phi paw kiba hok bad ha ki briew, Hynrei hapoh pat phi dap da ka jingarsap bad ka jingbymman. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap! Naba phi teh ïa ki jingtep jong ki nongïathuhlypa, bad phi pyniphuh iphieng ïa ki mot jong ki riewkhuid. Da kaba ong, lada ngi la im ha ka juk ki kpa tymmen jong ngi, ngin ym da la ïasylla lang bad ki ha kaba pynphlei ïa ka snam jong ki nongïathuhlypa. Te kumta, phi sakhi pyrshah ïa lade hi ba phi long ki khun ki ksiew jong kito kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. To pyndep pura namar kata ïa kaba ki kpa tymmen jong phi ki la sdang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ha ki jingpule ha kine ki sngi khamtam ïa ka Gospel, U Jisu u ïai bteng ban kdew ïa ki Pharisi bad ki stad aiñ ïa ka jinglong jong ki kaba pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Bad lada ngi sngap bha ngi ïohsngew U Jisu pyndonkam ïa ki ktien kor haduh katta katta, kaba ki bad ïa ki nongsngap ruh kin lyngngoh balei U Jisu kren katne katne pyrshah ïa ki Pharisi bad ki stad aiñ. Bad U Jisu u thmu bad u la thrang dik dik ba da kaba sngap ïa ka jinghikai jong u bad ka jingkyntu jong u kin kylla kaba mut. Hynrei ka jingsngewsih ka long kim treh ban patiaw, kin diat ruh halor ka ktien kaba U Jisu kren, halor ka jingpynbeit. Bad nangta U Jisu kren, phi long kum ka jingtep ba la pushara. Ha ka ktien Greek, ki briew kiba arsap, ka kren ba ki long kum ki nongleh act drama ha ka stage. Kane ka long ka ktien kaba ki pyndonkam ban pyni ïa ki briew shaphang kane ka jinglong arsap. Ngi baroh ngi peit film, ngi peit ïa kino kino ki nongleh act. Bad ngi sngewtynnat ban peit. Bad katba ngi dang peit ngi tip kita ki briew kiba act kim dei ki briew ba shisha kiba im kumne. Lehse ki riewsniew ki wan act kum ki briew ba riewkhuid. Bad ki riewkhuid ki act kum ki briew ba sniew tam. Bad lada ngi peit ïa ki jingim jong ki sha lyndet ngi lah ban ïohi kim dei shisha kiba la act kumta. Lehse ka jingim jong ki ka long kam babha ne kam sniew. Mynta haba U Jisu u ong phi long riew arsap, phi long ka jingtep ba la pushara, U Jisu mut ban ong, hapoh jong phi dang don bun kiei kiei baroh kaba sniew tam. Na kata ka daw ha ka jingim jong ki Jiw, katba nang jan bad ka sngi burom Paska, ki shait ai pushara ïa baroh ki jingtep. Khnang ba kan long kam li bad ki briew kin ïohi lypa na jngai ba kin ym ktah ne ki tur shajan ïa ki jingtep. Namar katba ki Jiw ki pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Paska, ki don ka jingpynkhreh bniah bha ba kin ym kwah shuh ban bit kano kano ka jingsniew. Namar lada ki bit ne ktah ïa kano kano ka jingsniew, khamtam ïa ki jingtep, ki hap ban ïaid lyngba ka riti sait khuid biang bad khnang bym por, bad kin ym lah satia ban pynurlong bad pynmynta ïa ka jingleh niam Paska. Te ki hap ban long kiba husiar na ka ban bit kano kano ka jingsniew. Bad mynta U Jisu u ong, wat lada ki briew ki ai pushara ne ki pynkhuid ïa ka jingtep, hapoh jong ka jingtep ka don aïu ngi tip, don ki shim ba la put, don ki jingjakhlia. Bad kata ka jingjakhlia pat kam shym la weng noh napoh. Hynrei ki shu ai pushara shabar, bad ki pyrkhat ba ka biang beit, Bad ki ïaid, bad u Jisu u ong, bun ki briew ki long kum kane ka jingtep ba la ai pushara nabar. Hynrei hapoh pat ki don ki shim ba la put. Shim ba la put, ka jinglong bymman bad ki jingsniew ka rukom. Da kaba im ha kata ka jinglong kaba sniew, ki pyni habar ba ki long ki briew kiba tip top. Don bun ki briew ki leh kumne ha kane ka juk. Wat hapoh ka balang ruh, wat hapoh ka jingngeit jong ngi ruh, ki don bun ki briew ki im kumne. Ka jingngeit ka long kum ka jingleh pushara. Ka jingngeit ne ha ka jinglong dakon ha ka balang Katholik ka long kum ka jingai pushara na ka bynta bun ki Khristan. Bun ki Khristan ki im ha kane ka jinglong. Ki long ka jingtep. Namar hapoh jong ki don bun kiei kiei baroh ba la put. Ka jingim jong ki ka long kum ka met ïap. Bad ki sngewthuh ïa lade shimet. Hapoh jong ki, ha ka mynsiem jong ki ym don ei ei kaba ki lah ban dawa na ka bynta ka bneng. Don bun ki longkmie longkpa ki im kumne. Ka jingïeit palat ïa ka spah. Jingïeit palat ïa ka nam ka burom. Ka pynlong ïa ki kum ka jingtep. Ki pynlong ïa ki ban long ki shim ba la put. Bad ki pyndap da ka jingtyngit kaba bun jait. Nangta ki pyni habar ba ki long kiba bha. Bad u Jisu u ong kine ki long ki riewsap. Ki act ïa ka drama. Ki don kiba act ïa ka drama ha ïing. Lehse u lah ban long u pa ne ka kmie. Bad sha lyndet ki don bun kiei kiei baroh kiba sniew ki leh. Lehse don ki khun ki leh ïa ki act ïa ka drama ha khmat ki mei ki pa. Hynrei sha lyndet pat ki im ïa ka jingim kaba sniew. Bad u Jisu u kdew kti ïa kum kane ka jinglong jong ngi ha kaba u la kren halor ki Pharisi bad ki stad aiñ. Ngi ruh ngi don kum kane ka jinglong. Lehse ngi pynlong ïa ka niam kum ka jinglong ban shu shaniah. Na ka bynta bun ki briew ka niam, ka jingngeit Khristan ka long ban shaniah. Ha kaba shaniah ha ka jingngeit ki ïoh burom, ki ïoh ïa ka identity. Ki briew ki ong, oh, une u dei Khristan, une kane ka dei Khristan. Ha kata ka kyrteng jong ki Khristan ki wad ïa ki jingmyntoi sha lyndet. Ki wad bun ki jingmyntoi. Hynrei kim wad ïa ka jingmyntoi kaba kongsan tam, ka long ka jingim mynsiem. Ka jingim mynsiem jong ki pat ka la blad palat, ka la put shisha. Bad ki sngewthuh hi ïa lade. Ka jingim ba ki im kam ïadei dur ei ei bad u Jisu. Kam ïadei dur ei ei bad ka jingim Khristan. Hynrei ki shu pynbna habar ki long ki briew ba hok. Ki pyni habar ki long kiba hok. Hapoh pat ki don ka jinglong arsap, ka jinglong ba sniew. Don bun ki briew, wat ha ka kyrteng ka niam ki pynïap ïa kiwei. Hapoh jong ki, ki dap da ki jingsniew suda. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki Khristan ki ïasyriem bad kane ka jinglong kaba u Jisu u kdew ha ki Pharisi bad ki stad aiñ. Ki long shisha ki jingtep ba la ai pushara. Bad u Jisu u dang ïai bteng ban ong, phi long ki briew, phi long ki khun jong ki pa tymmen kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. Kane ka long kawei pat ka jingkynnoh kaba u Jisu u buh ha khmat jong ki. Bad nangta u Jisu u ong, balei u Jisu u ong kumne, namar ki ïasylla pyrshah ïa u Jisu. Ki la thmu ban pynïap ïa u Jisu. Nangta ki teh ïa ki mot na ka bynta ki rikhuid. Ki pyndon burom, ne ki kyntiew burom ïa ki rikhuid, hynrei sha lyndet ki don kane ka jingsniew, lada ïoh lad ban pynïap ïa u Jisu. Kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa, ki ap tap ban pynïap ïa u nongpynim, u Messiah. Kane ka long ka jingma kaba shyrkhei kaba kine ki Pharisi, ki stad aiñ ki la im. Bun na pdeng jong ngi ruh ngi long kiba pynïap ïa u Jisu. Ym tang nongïathuhlypa, ym tang ïa ka sur jong U Blei, ym tang ïa ka sur ba la kren ha ngi. Hynrei bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki im da kaba pynïap ïa u Jisu, da kaba pynïap ïa ka jingïatiplem jong ki. Kim don jingïatiplem ei ei. Na ka bynta ka spah ki buh shiliang u Jisu. Na ka bynta ka burom ki buh shiliang u Jisu. Nangta ki wan pdiang biang u Jisu. Kane ka dei ka jinglong jong bun ki briew. Wat ïa ki nongïalam, wat ha khmat ki nongïalam ruh ngi lah ban ïohi kum kane ka jinglong. Ha khmat ki leh bun ki kam, Shalin dait pat ki long kiba pynïap U Jisu. Don bun ki long kmie long kpa, bun ki khun samla, wat ma ngi ki ri niam, lehse ngi long kiba im ha kane ka dur ha ka jingim jong ngi. Naduh ki nongïalam, U Jisu kynnoh ïa ki nongïalam. U Jisu la kdew ïa ki jingbakla jong ki nongïalam. Bad u la ong, phi long riew arsap, phi long shu act drama. Bun ki Khristan ki act drama ha kane ka juk. Bun ki Khristan kiba kheiñ ba ki long ki nongïalam ki act drama. Bun lehse ïa ki nongïalam kiba paw habar ba ki long kiba riewkhuid, hapoh jong ki pat ki im da ki shyieng, shyieng ba la put. Wat nym ai pushara habar. Lada phi mut ban ai pushara habar, peit hapoh lypa. Hato phi long kiba khuid? Lada phi sngewthuh ba don ki jingduna ban pynbeit, ngi dei ban pynlut ïa ki por ban pynkhuid ïa lade. Ko hynmen ko para, U Jisu u buh ha khmat jong ngi ïa ka jingma jong ki briew ba im ha kane ka dur. Ki briew kiba im kum ha kane ka dur kin ym poi sha bneng, namar kumba ki riewstad bad ki Pharisi, haduh katwei ki la pynïap U Jisu. Haba U Jisu u la pyrta ha ki, phi dei ban kylla, kim shym la kohnguh. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh, U Jisu u pyrta ha ngi da ka sur jong u. U Jisu u kren ha ngi da ka gospel. U Jisu u kren ha ngi lyngba ka balang. U Jisu u kren ha ngi lyngba ki briew jong U Blei ban kylla kaba mut. Hynrei bun ki briew ki kheiñ sting. Kim patiaw khyndiat ïathuh ruh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Nangta ki ïai sha ka jingjot. Ngi hap ban long ki briew kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu. Lada ma nga bad ma phi ngi ïeit shitrhem ïa U Jisu, ngi lah ban kylla kaba mut. Hynrei lada khlem kane ka jingïeit, khlem kane ka jingkohnguh, khlem kane ka jingaiti ïa ka jingim, ngim lah ban kyntiew burom ïa U Jisu ha ka jingim. To ngin phai sha la ka jong ka mynsiem jong ngi. Haduh katno ngi pynïap ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi? Haduh katno ngi act ïa ka drama ha ka jingim jong ngi? Haduh katno ngi im ïa ka riew arsap? Na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor, bun sien ngi pynïap ïa U Jisu. Ngi im habar da kawei pat ka dukan. Hapoh jong ngi ngi im kum ki shyieng ba put. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka ktien. Lehse me peit ïa ngi ruh da kaba ong, ko riew arsap, phi long ki jingtep ba ai pushara habar. Ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut. Ïarap ïa ngi ban pynthymmai ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup shem, ngin dup lap ïa me man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, me uba la pynïoh ha lade ïa u paid ka jingtieng khun da kawei ka jingkñia kaba la tyrwa shisien bad shi junom, to sngewsynei ban ai ha ngi ïa ki jingai jong ka jingïatylli bad ka jingsuk ha ka balang jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingim jong ki riewkhuid kiba la pynkyntang ha lade ha U Khrist na ka bynta ka hima bneng, ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher ba phylla jong me, da kaba me khot biang ïa ka jinglong briew sha ka jingkhuid tynrai jong ka, bad me wer ïa ka ban mad hangne ha pyrthei ïa ka jingai ïa kaba yn ïoh ha ka pyrthei ba thymmai. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Ko hynmen ko para, to ngin nang kyrpad ïa U Blei U Kpa ba un phai ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup lah ban pynim biang ïa ka jingïadei jong ngi bad U Jisu, ba ngin dup lah ban pynim ïa U Jisu hapoh jong ngi da ka bor jong ka bneng, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ruh ka mynder la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa Bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa i Sister Teresa Martin Eusebius, shakri jong me, iba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma i, iba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, in long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, ka Monica bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, baroh ki jingangnud jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta i Father Lijo ba wan join bad ngi ha kane ka community, na ha kane ka retreat center naduh mynta ka sngi, ba ka jingthmu jong u baroh ba long ba seisoh, bad kumjuh ruh kiba wan buh ïa u mynta ka sngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingjynjar. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khumi u Khun langbrot jong U Blei. Ha khumi uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh to kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Hynrei shu wad dien bad mynsiem jong nga kan sa kiar hi. Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyndang ïa ngi da ka bor jong me, da ka bor jong ka sakramen kaba ngi la ïoh pdiang, da ka bor jong ka communion mynsiem bad communion bakhuid. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Pynkhoit pynkhia ïa ngi ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ka jingtei, na ka jingkhup, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingsngewsih baroh. Khyndai burom ïa ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin dup lah ban pynkhuid ïa kiei kiei baroh kiba sniew ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingim jong ki briew. Jisu, thaw ïa ngi iwei pa iwei, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ngi duwai ka jingduwai Jubili, ba ka bor Jisu un nang seisoh hapoh jong ngi, ba ngin dup ïoh ka jingpynjem pura da kaba shim bynta ha ki kam isynei. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan khlad ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ïada ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi, bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom Pa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To pyndep pura ha ngi ko Trai, ngi kyrpad, ïa ka kam pynkhiah jong ka jingisynei jong me, bad to pynjanai bad to rieh ïa ngi ban long kita kiba ha kiei kiei baroh ngin lah ban pynsngewbha ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 400 kynta.